KHYC Sengkeme Lingbak Education Cell Kalalay Banyakando yo Commissioner and Secretary Katanat Health u Dr. Joram Beda IS Halok Rizal bala penmi the recruitment board abeday bat kakam medical and health officer bat kakam junior specialist bat ban penshai no u officer u badeiru u chairman kabon u president KHYC u baroy ko par syndrome habakren shikilat patay ko board retho bahu benai naik tung arjar pesan ke board kala penmi yak result nak benta bantap ya kita kam doktor bat kat kum ke list kidan kum ba arwai lagi post MNHO bat san pusau lagi post junior specialist ulo ongru bahadin balami ke result haka praterik risau mentau snam habapet yak thop kerteng ki post MNHO kum bakat wengut ki doktor la tap yaki jaj benriu garo but na kasi jantia tang sangun na ki schedule tribe sangun na unreserved category ndreungun ulo ongru bakat kom reservation policy kaong saupo arpo khat san ki bha kam ki kasi jantia pat tang sangun habe day bat ke junior specialist ki bayo bon de ki kasi ulo ong bahaba panjing pchai na chairman ke recruitment board ula penpau baya ki nebaro la le da ke jing pentre kam ya ke roster system bat kabala penmi lingba ke jing betha ke DMHI kumta ke sengka kerpat ya ke board ban penstat ya ke jing thung kam ke badai ban long kham kloy jong ke recruitment cycle ke banwan nakaliang ke HYC ke lethu bakat kom ke advertisement kidan hadu nyopu al tali post junior specialist but kibala tap menta kidei tang lai sangut kiwei kibasa thali kidehi ki doctor specialist jong ki khasi jantia henry kini kimtre ban shakri aki hospital sarkar kumta keseng kedawa badai ban pha de ke legal notice na ba kila penken ya ke bon ba kila soy da kesini wan mani kendo yo commissioner secretary jong health department Dr. Joram Beda IS halor ka result ya ke balapan mi lembah ka recruitment board jong medical jong state ke bau chairman di commissioner secretary kumban chupan kan mahau benai Julai jong mentau senam nak kaliang jong ka recruitment board kila penmi ya ka advertisement nak benta ban tap kam ya ki doktor ki na menta ki post medical and health officer but ki post junior specialist kat kum kini ka advertisement ki don kumba arpoi tli ki post medical and health officer but san post southly ki post ki baydai but ka junior specialist di hadin bami ya ka result kani ka pratrik jong mentau benai abang ipet ya ka list ya ka balapan mi na ka office jong kani ka recruitment board ngilap ba na ki arpoi tli ki post jong ki medical and health officer kumba khat wingut ki doktor lajit la ne la thap ki bade na ka jat benriu garu but na ki khasi ba jantia pat ngilap bodan tang saungut ki bethap but na ka ada ST ki don saungut but na ka unreserved category ki don kumandriungut di ladangi ken ladangi pet ya reservation policy ka jongi ka boong bangi de banyo saupo arpo khatsan batsan tingi iba ki jongi ki yo tang sausit ki wei pat ki perlok jongi garu ki yo khatwei sin jadin mengiyo i ya kanika jingmi ya result mentara sengi lawan banya kenduk ya u commissioner secretary jongka health department ban panjing syai bolong duk chairman ya recruitment board ban panjing syai babalai na ki arpoi tli gisit tengi ngiyo tang kumba sausit jadin mengi laya kren but commissioner secretary jongka health department Dr. Joram Beda ila ajeng pensyayangi bahkan ni berokhat kade na marga jing penterikan ya ke roster system nakaliang jongka department kila pensyai kila pen i yang i ki kot kisla kaba kaladon ke recruitment la ni kajing thungkam hosnam arja arusang hakata kapuar bathungkam hosnam arja arusau ki post ki shim lala ban thap la ne kat kum ka reservation roster ki ong ba ki
beriu nak ajak ki post ki vacancy ki balat kat kum kani ka roster ki ong ba ka medical and health officer ki di ka unreserved post ka DR ki khasi jantia ki di saw ki garu ki di khatway bat ki OST ki di saw kombut art seat dekat kum kani ka jeng penmi ya ka result ka pratrik jong ni panai mentau panai ka de bitik kat kum ka roster system ya ka bana kaliang di jong ki ong bagi menteri kami ka roster nak ka jeng betha jong ka personal department lembah ka DMHI apa ide ba ka post junior specialist pat ki babu ni ki boy orong hang ni ki de na nangi umut khasi jantia ki don perangut ki unreserved ndriungut ki bawan nak ajak ndri jong ni ki garu bat kiwi ki ada SC bat ST kim don ndri kat kum ka advertisement ki don kumba nyop tli ki post tambah ya ka balala ban tap menta ka de tang lai pesan kumut ki babun ki post ki bom shimla la ban tap bat kawai ni ki daw kamtam ya ka post specialist kawai ni ki daw ba ka recruitment board kamla ban tap namar kini ki bawan hakmat do hakalis bon kim shimla join ya kani ka ya ki post bat ki ka basosi kalong babun ni kini ki de nak ajak meri chong ni kini ki doktor ki balapas ki specialist ki bala specialize ki babun ki kam ki jongki re ba ki mi akales nak mat do la dapat nulis iwe haduk khat saw ki de nak ajak meri jongi re kim tre pat ban join ya kata post ka ba kila syajit bat ki babun na kiru ki de ki doktor ki bade ki bonded doktor ki ba sarkar ka pha ki bandit kulit re bososi kalong badala syajit pat ban serve ki government hospital kini ki kim kwa ban serve dia nak kalian jong kaseng habai de kata ka bening ka daw ka bening kong namala ningi pet ya ka advertisement jong arja arsan ruki ong ba kadon ka unfilled vacancy jong snam arja arsan arpusa but ka new vacancy jong snam arja arsan dia kini ki combine lang haju andala ki combine haju da ki pet ya ka roster na ki sanction post ki lapa ki jongi haus snam arja arsa la thung bun ya kini ki we pa ki prolog na kajat benriu garu om shim lala bantung namar om shim la qualify ka post ka baki ki qualify de halor kata kan dong rim ba ka jongi ka kalano sya ka saw ka jongki ka kalano sya ka khatway ti nakaliang do ka seng ya kai ka bangi ngi kwa kalong ba ka recruitment process ka ban step kenang ba kini ki baduk menta ki bom shim lala bandrung menta kin yo alat hakani ka banwan ka recruitment cycle atau PE ni pada lembaga jeng lek sarkar lembaga jeng don kita roster ban carry over atau komdi ke jeng du pada ipai ba anak susah kata ke kai ka bangi la ekren wat ha ka khatu ka komiti ka sarkar ka la form nang benta ban khmi bia ekreser ban khmi benya reservation policy bangi trikam bro kata andre ka bososi kalong bahaduk mentang im simlai i kata ka komiti ka sarkar kala thau la kala kumbakalong kala submit ka report how chief secretary la ada ban submit ka report ka jong u ha ka cabinet ti kijing ajing mut ki babun ya ka bana kalian jong kaseng ngila ai ba kawe ni kijing ajing mut kalong ba kamdei bandon ka carry over kanang ba every recruitment ka ba ka recruitment la ni kijing thungkam kan long be ka batumai kamdei bandong bala du uni usnem bala ada kamut dah thung menta pin ailat yaki ban penrung hakani ka snam ka menta namar la da kale akum ni ka pendu nong pat yaki jongi ki badai hok ban yo ya ka kam namar la ngi pet yi ya ka merit list bun ki jongi ki badai hok ban yo rikim yo namar la pentri kam ka roster system tingi khmit lenti ba ka kani ka jing ajing mut ngimtip kai ka jing ajing mut ka jong kata komiti ya ka ba ka sarkar kala bu ka ai sa sarkar wing khmit lenti ba kita bro khat kin mi no sakmat kin don ki jing penbet ya kum kini ki ai kenang ba ka kala ban yo kam yo jam kam de man long kum kalong menta namala la ngimpet menta hi hak dak lengba ka jing petri kam ka roster system ya ka carry over na waves nam cha waves nam i ba kawan rak ka jing du nong ya ki beri jong ni